Ki bor pynïaid district bad ki pulit jong ka West Khasi Hills District ha rien ka jingbthah na ka ïing bishar Meghalaya High Court ban leh da kaba tyngeh ïa kito kiba la thaw be-aiñ bad pyntreikam be-aiñ ïa ki karkhana coke hapoh ka district bad kumta ki bor district ha ryngkat ka jingïatreilang Executive Magistrate bad ki pulit ki la pynlong ïa ka jingkhynra ha ka 16 bad 17 tarik Nohprah, 2022 bad khang noh ruh ïa kumba 57 tylli ki karkhana be-aiñ. Na ka liang jong District Magistrate jong ka West Khasi Hills District katkum ka hukum ba la pynmih ha ka 2 tarik Rymphang 2023 la hukum ba dei ban pynpra ïa kine ki karkhana ba la tei be-aiñ bad la pynpra ïa kine ki karkhana ha u bnai Rymphang bad ha u bnai Ïaïong 2023 ban pynthikna ba kine ki karkhana kin ym treikam. Recording करो। हाँ, करिए। Ready?